kum shipenta ban kentu bat ban ai men sim shushu iki khon samla pule jong kadong ba kathan jong karai mathan henen kasngi na kaliang kinong yalam bagi dekhot jong karai mathan Youth Forum and Cultural Association shaken kilapelong ka program pun ko burom mikisan ngut ki samla pule gi papas bah haka examen HSSLC but SSLC jong usnam arajar arpo haka balaingut ki samla pule gi bala pas bah shakmat haka examen SSLC but arngut ki samla pule gi bala pas bah haka examen HSSLC haka ne jingpun ko burom la ai ki momentos bad harangkat ka song pisa shakini ki samla pule kum kada ka jingkershan bad ban ai men se mikini ki samla pule haka ne gasngi lapun ko burom bad sa mikini ki jing ai da secretary jong ka NPP nong po block committee ubat tiblam lempoit haka jo ka por ubalong ro ko mokongsan haka ne ka program na kalian jong une kongsan ula ai ki jingkran kentu kan pa mi ki samla pule baginang la ban tur shaprang ha ki jing pule ki jongki bar kumjur baginang la ban kiu ha baro ki liang kat kum ka chu ka bamanta haka ne gasngi lai don ban sakhi lang ye kane do lung do rai jong ka rai mathan ubar rojes mangu bad harangkat ki dukhot jong ka rai bad ki no ilam snong jong ka snong shaken na kiba pun ki jing ma ki jing sniu ki bini ye kendu bat ki bani yo ma ha kini kisngi ki bani im menta ku bani tip ba menta ni don ma peden jong kane ki pang ba sakhe ba ha ba ka perthi parok ko we ka ting ka smit ka knyu na menta kane ka pang COVID-19 wat ha peden kan kini ki jinge blai ba don ka lam ni yo ya kamiat ka buat kerja yo ru menta ka sni ka ba kanik penpau ba boleh udon ik ini idon ke jingkerman ba isi kan sah ini in line nak ini pang stop in ya roi parum pare ninang la bantre ya ba kejong kakam kejam ban kamai keji habaru kilian akaji him kejeni ngasnyoru ban bonra ya kejing kublei bekepang na ki na bangka ki parlok parajor jonga kiba juga senron lem batnga kiba ai bensin lem batnga ha ga yat kayam ha ga jingin ke paman kasmi ta kilong namla anklet ya iba sibisin ibalong kubu advisor ha ga seh wangi don ubalong ro o XCM jong ka kadisi ubabar ro mentang kubu Vice Chairman jong ka State Legal Public Grievances iba Agustin Walang Presiden jong ka sen NPP na nongpo constituency iba ju senang lang iba ju trelang iba ju yarap lang ha ka kiasun ha jinge ke jonga nasnuru ban ai ke jing kuble pang ya iba tanggal balong baya sebulan ban ha kaneksi ban wan ban ka kadu jong ka press media iro ai kejing di perpang dan mentar jik lekor kejeni ya kapan ya don lang ha kene kejing ngalang kejeni memecah kumbang itip ba mentar kadon ka an jong serkan ba palat naka ispakmu gimla ban ya lulang mu kebadan kong kapaar kolong palat nak si kenta gimla ban ya show apa itu cakap di ban mengkot kepor ngam kuat ban kereslem dan retan kato kat ni kisempo ban ya perkhat lang hakan ni ka hakan sedap hak ban kom hak bidi bat kani ka right makan Youth Forum Cultural Association akhirnya kisah meledap na yosmo baga deka makan awat mendapat ketelan masyarakat rai makan Youth Forum and Cultural Association kemudian bahkani kaketen sama mentah jadi kebakam benjimut kaba nakalian jumpikum kesen hidanglah ya kapan dan ayu ya kajing sekri nak mentah gari kerai kebangi dan